tu yang ni ke kerteng ke jongpi Dari manti prangki nong lamen. na is nong Na penuslah. kan osnam ta pina Like hulai snap. pi le ayum ta Ngatri kum syakri sokar. oh ta te kuno pi ngai mane pi yo pi job ya kan ka jing kop kuno pi poy bane simanta kai ka topik wa pi ekra Kajing poi bani simbenta kadai ba ki pelong ya kanika online competition short speech. Kalau kapang kajing ajat kapa jong katu kan ni ki khun ka priu nyo trap ka pentron ya kajat penriu. Ngayu i ya kan ni lengba ka WhatsApp. Don ki ba ya bu status ta ngayu i kan ni tangala ya simbenta. tapi pen pak ya tu le mengi pi batai kum no ta ka jing ya kop compression tu pi Kanika competition kabang keren kilong halor sautli ki beta. oh Kabaning kong ba kum kajat penriu ngidon ya ka khenkur. Ka khenkur po kajat penriu kalong ka baranti ni ajat sa ka kami. Bat baro ni ajat sa kami ta ka khenkur kalong ka baranti. Kanalor ka khenkur ngidon ya ka syongkha syongman. Ta haba syongkha syongman ru haba ka biang ka khenkur temut ka kom syongkha ka biang kam don kanu ka jing syongsang. Ndri haba don ka jing ajat dakat tu kan ni ta kalam sa ka syongsang. Ha ka syongkha syongman. Kabalai pada ka bangayu i ka banga keren hakanika bangayu simta hakanika competition kalong ba ngiu i ya ka jing kata kabala banlam na kanika jing ajat jong katu kan ni syau kapa. Kata kalong ba habai dei bat ka riti bat khendau. Ngidon ya kanika riti bat khendau ka rikur. Te lada khendiat katu kan ni na ka katu kan ni ki khot jong ka jat benriu ki ajat syaka kami katu kan ni ki ajat syau kapa tekan kan pen bakala kan menu ban penya je ka rikur. Te kan pen bakala sibon kan don ka jing ale kan hapok kawi kukur. Te kaba khadu pada kaba ngakren ka di sipang kanika sensar kadar trairi. Kaba ladangin pej haki hima haki raj kidon ki hima kidon ki raj kiba yau lakam sensar labat da kikur. Nalor u sordar nalor usim ni don ru ya ki kurbasan ki bakrau bateri. Kini ru kiwan na kikur. Telada ngi ajai nok syukpa kan penkulmar ya kata. Te kita di sauteli ki bangapu ka khenkur ka syongkha syongman ka riti bat khendau ka jongi ka rikur bat ka sensar kadar. dan kumbakan ungut ai ki basi mata te ka online competition Haduk menta ngam tip kanu teli ki ba Letap kanu ngut ki baya sim menta nga pej kumba san riu teli ki video tanang tu nga klub page show kanu ngut ki baya sim menta ka play pi pelong pi ba pinmi sekmat ban keren pi on de no tes sarkar boleh pi pen long pi nakai gadau pi ban keren kadau hi kalong ba ngai i ba kadai ka kamat ka bai dei bat kajat benriu lang adai ba tri he runga ha khadu hi ngamla banong bang adai ex service ex government servant tenriu ex khasi nganam long lan ngadai hu khasi lang tri he ru te kai ka jing i jung pi la da ajat show kwa ngi he ni la mi kan news ba kidon ki bla ajat show kwa la tan pe jarngot kai ka jing i jung pi la roi kan ka jing ajat kwa ka bangayo i ki di kita ba kita ki sautuli ki mat ki bangabu kita di ki bangayo i tanalor kitu ki banga keren hang tu kawai ka bangayo i kalong ba kum kajat benriu ngi ladon lupa haduk mentah ngi ladon lupa san hajar tam teli kikur te lada ya kini kisan hajar phia ki ar teli we ba ajat chaka kami we ba ajat chukpa ngin poi shipho hajar tam teli ki kur bat kataru kamdei ka bayaran pi we chaka kami we sha pa te kan penkulmar ha ka khenkur ha ka syongkha te kitu ki bat khendau bat ka riti sensar kadar kan pi penkulmar menta dang samla ne dan adan bre ayam mentang ada sama te ka mot ila de pi da shongkar ki ajat chak ngalok ki kami ya mi aladi nganam ai ijat chakalok ngam pensulur ngam ong hirup bangin ya thau dustor thmai ban ijat chakalok nga ijat hi shei ki khon chonga ru kin ijat shaki kemi shaka kemi chaka shei kemi mde shaka kan thai namar nga dang lik lok ru nganam ijat shaka kan thai ngan ijat shei mai ki khon kan ki khon ho kin ijat shaka kemi chaka lok chong pi ha phim kwa hirup ba phim chimjat kum ba kwa ki wai em kam long ta ket dan ri ka ba ngayu i ka long ba kanu ka bangile da ka jingranti ka balabu ni dei ban bot ya kata pe ngin kam long ka bapha ngin ya thau dustur thmai ki kenok kong ba tan ki bong ba kajing ajat na syukpa nomor ba ka pertai bro ka wei ki ajat syukpa mo balai ngi kasi ki mut pengkelan ya kata bat ka baar ka long ba la da ajat hu hakan thai ka business kam juhiar pateng pi ka suja no sipaten pi kai ki jing pinchai kai ki jing kwa beng ban ong bai ka ban kong ba ong bat ka ba pertai baro ka wei ki ajat syukpa kan ngatrai kata kadai ka jing long kerpang ka jongi ladangin but syaki wei kum nu su ngin ong bangi long kerpang kata kadai ka jing long kerpang ka jongi ta ka baar pada bai dei bat ka khai pateng nganam la ban ong ka yap her na ka wei ka yeng sa ka wei ka yeng yu i don ki yeng ki ba
ka khayi pateng ka her pateng la katuk ani pateng tenri hawat kadai ka bapiong ba kidon kiban kut no tang pateng ar pateng tenri kam ngam tharai pa kadai na ka jing aijat cha ka kami kidon kilong yeng kiba la ban pensisya ba kam dei kan ki aijat cha ka kami tenri ka her pateng ka khayi pateng ka jongki Nomor ba kajing kwa ajat sa okupa nomor ba teng la ajat kan thei te ki kan thei teng chanrang hon mar umdon ndejat la jong ui no Yung baka bun ba kit konre hang niya kalia tan nomor ba ajat kan thei pisoi hap ban tan ba ya kata ka benta ngatharai ngam dei ba ubanang hak statistik tenri ngatharai ngam dei ba ngatharai tenri ngiyoi ba sakiwi kiwi jat beri ru kajing ri kunrei kam dei ka ba duna kan ka bun sakiwi kiwi jat beri tu tangkata hi ngala ban kumu chanrang pisoi hap makit konre chanrang pila ban besar chanrang kila re ban he persan ni kunlong nakit chanrang ngampat ju perkhat bang kata tenri ka yo chanrang ban ajat sa okupa ki konre chanrang tenri ka ba khadu hi kalong ba ngimpen seluruh hi ya ka ba kum kata ki sijur ki dei ban yane ban penhe persan ni khun bakong san kadai kata ngimpen seluruh nginam penseluruh ya kan ikakit konre kan nomor ba ini gue ajak pa ki sim ya kata kan ba mi ajak sakan thei kan tala ko bon mo kam tam le kata ka bang ong ya pi mane ngam danang hak statistik dan rei haki wiki jat penriuru ka jingkit konre ka jor yung baka bon baka jingle benimiru hai kerteng jong ki kan thei ki barjala be lokasi tadaw yung ba ngatharai kanika jingle benemi ngidon ya kanika ka district council mo kadon ya kini ki khasi customer lineage act te ngatrai lada ka district council ka supan klan susu ya katai bakini ki ba kumba CM barim bala klat no ula wanra itu ka amendment ngatrai lada ngila ban pen klan ya tu kala hi ban khang ya kata ka jing sim ka jing le banemi te kulesi bon ba ya apor jopi ba pilih simun tanya kena competition boleh sebut